Khublei phi baroh, ka kyrteng jong nga ka dei i Balwan Pynhynriang, nga dei na ka shnong Mawlai. Nga dei kawei na ki puran langkhmat ha ka dur im kaba la ai kyrteng Ehrang. Khublei phi baroh, ka kyrteng jong nga ka dei Shongdo Thabar. Nga dei na shatei sha thaiñ Sohiong shatei, bad nga shong nga sah shatei shapoh Chamri Bhoi, hapoh Sngewbha. Nga dei uwei u tyngshop uba langkhmat ha kane ka dur im kaba la ai kyrteng Ehrang. Khublei phi baroh, ka kyrteng jong nga ka dei u Lupeng Larniang. Te nga dei u director ha kane ka film Ehrang. Kane ka jingrwai kaba la ai kyrteng Er Iwbih, kaba dei na ka film Ehrang, la rwai da i Bah Ram Susiang bad i Larihun Lapang, bad la ring dur bad mih biang ïa kane ka jingrwai da i Bah Rocky Lamlalu. Ha ka liang ka kam act film te kane kam dei shuh ka sien kaba nyngkong. Nga la ju ïadon mynta ha ki short film bad kawei ka feature film ba dang shu mih shen ka 14, nga la don mynta ha kato ka film ruh. Te ha kane ka film Ehrang te ka long ka sien kaba nyngkong ïa nga ba ngan long ka puran kaba langkhmat mo. Kum u sngewthuh uba la ban. Nga don hi ka jingeh namar ka dei ka briew kaba nang mo ban shad. Wat la da dei ba ha kane ka film ngi lah ban, ha kane ka music video ngi lah ban ïohi ki don hi ki steps ngi biang mo, ngi biang. Tang ba ka don ka long eh bha ïa nga ba ngan shad kein namar ba ngam ju mlien ban shad. Te nga trai nga lah ban ong ba nga la ïoh ban pyrshang mo ïa kaei kaba ngam ju mlien ban teh kein. Hooid, kata ka dei ka jingshisha ba nga la ju act hi kiwei kiwei de ki film kiba nga la dep ban act, bad ki don ruh ki film kiba ki dang sah mynta ha ka jingpynbeit pynbiang ka jong ki. Ka film Ijat, nga trai phi la ïohi ïa ka film Ijat. Te nga sngewkmen shibun eh ba phi ai ka jingkyrshan ïa nga lyngba ki comments jong phi hapoh YouTube, ryngkat ka jingwan jong phi shapoh ki cinema. Te sa shisien pat nga khmih lynti ïa kane ka film Ehrang. Kumjuh ruh khamtam ïa kane ka music video ba sa pynlait shen, ba phi ai ka jingkyrshan. Te long ha kawei ka liang hi ka long kawei kaba ai mynsiem ïa nga ba ngan trei ha kane ka kam kein, ba ngan kiew shaphrang ha kane ka kam. Te ryngkat ka jingsupport ka jong phi, ka jingïai kyrshan ka jong phi. Te na bynta kito ki paralok jong nga kiba ju kylli ïa nga shaei phi jah mo, nga shait peit hapoh ki YouTube ei, shaei ïa i Rimi i jah, ïa nga shait khot ïa i Rimi. Te shaei ïa i Rimi i jah mo, ngi donkam ïa i ba im don ha ka film mo, ngi shait support mynta jong ngi, te long ïai ap khim sa ïa ki, khim sa sakhi da la ka jong ngi khmat ïa kane ka film Ehrang, kumjuh ruh ïa kane ka music video kaba sa mih shen. Uba la ban khring ïa ki thapali, kynjrong phi phuh phi khih itynnad ha jingbeh ka leh. Ka music video kaban sa pynlait ha kane ka sngi Saitjaiñ, te kaba ngi la ai kyrteng Er Iwbih. Te nga trai kan sa pynwieh ïa phi ki paralok bad ki hynmen ki para kiba peit ïa kane ka music video. Ko Er Iwbih, wat phet sha jngai to si. Ruh i actor Shongdor i dei ba la kham paw, la kham senior ha kam. Te na ka liang jong ngi ki director, producer, ngi la khmih lynti namar ba ngim ju ïohi ïa i actor Shongdor ba i shad mo. Te ki don ki clip kiba i hap shad. Tangba i biang ka biang pat, long i nang ka man shad. Ba dang i director ngi kwah ba i ba namar ju act music video de. Hooid, da act film sien nyngkong bad i jot ka shu long kumto. Te ha kane ka jingrwai jong ka film Ehrang ka don khyndiat kiba ki pynkhih met khih phah mo. Te long ngi phuh samrthi kein long ba ngi kwah ban ïohi kein ïa actor actress ba kin shad kein, tangba ka don hi ka part ba ki pynkhih met. Na ka biang, ka biang, ki nang te, ki actor, ki actor. Ïa kane ka music video ban pynlait ha ka 8 tarik bnai ba 10, ka dei la sngi Saitjaiñ, ha ka por 7 baje janmiet hapoh Lamsong YouTube channel. Te na ka liang jong ngi ki nongpynïaid ïa kane ka film, Ngi da kyrpad ïa phi ki paidbah kumba phi ju ïa kyrshan ïa ngi na ka por sha por. Nga ngeit skhem ruh nda la pynlait ïa ka music video. Phin ïa kyrshan ïa ngi da kaba share, like and subscribe. Bad nang ïa kyrshan ruh ïa ngi khnang ba ngin nang lah ban kiew shaphrang. Bad ka jingkyrshan jong phi kan nang ai mynsiem ïa ngi ba ngin nang pynmih shuh shuh ki film. Bad ka long ruh lada khlem ka jingkyrshan jong phi kumno ngi ruh ngi lah ban ïeng lane ban ai kam lem ïa ki para samla kiba don ïa ka sap talent hapoh ka Bri u Hynñiewtrep bad ka Ri Khasi Hills baroh. Kum u syngkiew uba la pynkhring ïa ki thapali, kynreng phi phuh phi khih, itynnad ha jingbeh ka leh. Ko RUB, wat phet sha jai.